Hendin kesngi ke arp kendai terik ukela lingkot ke PARISH SOHRA kelepen kutno ke Jingrakhe Lyngkhuh Shispah Snem ke Jingwanpoi ke Missionary Salesians hakate ke PARISH. Ifada Paul Olfrindo Lingkot SDP Provincial jang ke Shillong Province ilalong ikongsan ha ke Jingle Niam ringkat ba ke Jingadan lang jang ki weipat killing do. Lapdiang ngobhaya baro de I PARISH priest Ifada Stephen Carboni. Ifada Paul ila ai kimat pusan na ka gospel bakot bakumno ngi day ban bot ya ka jing jong Jesus Christ da ka bangile ya ki klem pentut ya ki we ban poi shi ka jinglong balakar khu bat kumju ru ila kren shipang ka jinglong jong ka juk baminta komen ko para bije kini kitin kibo Jesus I kaingi hagri ka juk ka baminta ka juk kwa burong kajuk kwa spa kajuk hangamei kajuk kwa jingstat kajuk kwan lot kajuk kaba bamsap kajuk kaba perkat tang yaldi Hakapor shipaji steng no paisngi la pelong ya kejingat procession bat la shimenta da bon ba ki pat reunget jong ka parish. Ifada Paul ila batai lingkot shpang ka jing jong Don Bosco bakot hakapor jingmani sacrament. Da ka jingprang sisyawan kwa bali priang yu jisu hanrei ha ka jingkwa ban priang umma ban priang hiwai yu tu kupu baron tra jisu hanrei hir kwa yu ban yu priang ha ka jing mensim. Tara ulik semas man kapor man ka step nadu karta kaba henriu hinyo pra mau unlai syakamas ukoi ulik mas umi na yeng wut banwan teng ka yeng mani kalakhang ampat pri ke jingkhang henrei Johnny Bosco dem ko siu hakmat ke yeng mani marwai hadu bo parish priest ni badai pri ke yeng mani un sapri wan un sarung hayeng mani kenang jilong kena jong Johnny Bosco ka jing ju ya ka yu Chris bukoi ya ka jing don jong jisu ha ka yu Chris